ki brio gi mamalla ki kman ki lapen pau jing sokhya nomor ke jing sha nyau banya ke emlang salang khamtam ha ga bedei ba ki ching e jumki uba Chitendra Dakhar president ga blind lead trust law ma gidan ki brio gi ba omdan men sim sun nyau gi ba malla ha ba ki ya surok bat ki sha no penthut ha galinti ya hagani gasngi ka blind lead trust club penlong ye program ban sami gi mobile si ba malla ha ba kinla ban pha khubor ha gor kom ka bakar pang bha ha bedei bet kani omba baro ngamut baya barok khoj andre kidon kat tukat ne ki brio ki bom salia ki phi habangi ya hakilenti ke sengkeng te ki ong bon lele hakilenti sengkeng lene hayau hat ki ba bat hakikali ki motor ki ba ki ngingis nakapor sakapor ngis ju ki jumelen ki riu sim kabu ki bom salia bot ban thok ru yangi ki ngala ban ong phi hang ne ba kadon haki wepat ki don ha wepat u member jongi sen dangsen badang jia maka dai ka bos saw te utu u perlok jongau dei bom yo i ulang keli ba kani ka bos kadai ka bos bakamai ne kadai ka bos bakumno ne lesi yo kam dei ka bos saw ngam makan mau ba ngam la ban abdul ketan ri kadon ketak sturi bajia kom ta ba utau konduktor uong ba kam dei ka kali kamai nalor ba kadai ka kali kamai ru kadau kalong ba namar bangi ngim jusiu ba kali lamba ka sarkar kala ong hiyangi ba kala ai bah bentah hiyangi ba ngim dei ban siu ba kali haki bos basau keng te denre kim ngam ong ba kita bos sau ru barok khoj ba kilong kuntan re kidon kat tu kat ni re ki babun hi te ki long cooperate te khamtam ke por ke ba mentale te bat lada pi ong habang iya nanti ke sengkeng ru ki bon siu ki ong ki beriu ki kren tok met ki ong ka mat la ka ban mat pei ke balong kumne balong kumte te lala kala khamnia kalanti tang ye phasia ban lek kumne tai ki don ru ki bom salia ban kren wat kataru kita ki la ban jia ki ya ki jing ya ki hak bang ya lanti lani hayau hahat tang ba om ba baro ba ki long kumta bat ki babun hi ngala ban ong la se ki bon hi ki balong cooperate deni ki balong ki bayarap tenre ki don kat tu kat ni ki bom pat sung tho